Kohimen ko para I hautrai Iukarist minda haki jimpuleng yesngo kumno utrai ublei ukot uveringi shaka jinkawai poika poimen. But yesngo na ka kitab numbishar ujepta ulasmai hakamat utrai lada ujop ya ka jingale unaitino kumga jinkinia ya uba ya kiba u yakendu ningkong kadba wan pai na katema. Pat kadba ula job ya katema haba wan pai ukun kende marwe kakun kende marwe kala wan mare sha u bard ula sautu ya ka jingsmai jomu kat kiba u yakendu ningkong haba wan pai na katema unaitino kumga jinkinia badu haben aitino ya kakun jomu sha uble nagabinda ka jing smai jomu ka jing kinia ka jing tarwa hakamat utrai pangiyos ngoru haka gospel minda kasmi u Jesu ukren halor ka jing hawai poika poimen ka kuhun jung jepta kala aiti yalade kala yam sosi halor ka jing long soti jung ka bad kala pinkra yalade banaiti yala ka jingim nagabinda ban pindap ya ka jing smai jongupa ujisu utarwa yalade nagabinda jongi ban pinurlong ya ka jing smai jongu blai upa ka jingkwa jongu blai upa ban penkuit ya ka parte ban yalam yang isha ka jingchap malla ki jingkawai poika poimen ka yasrim bad ka mas bakhuid ka jingkinia Iukarist ya ka jingpindap ya ka mon jongu blai badu jisu kren haba ula penkare ya ga jingkawai poika poimen ula perlong ya ga jingkawai padula kot ya ki shakri ula kot ya ki briu henre ki briu pat kim treban man ban yos ngoru what hadin baula kot ya ki briu na ka yau ka hat don ki briu kila wan rung ki bampat pin biang yalade bad ula kendait no iyaki na markim pat biang haka riam ka bay Kariang ka bait kalong ka jimpen kreya ka donud ka mensiam jongi. Jimpen kre ya ka riam ka bait kalong ka jingkoloy jongi ban pidiang ya ujisu ha ka Iukarist Bakhuid. Don bun gi brio saudong jongi. Don bun gi brio hapadeng jongi. Bambat shempang bha halor ka Jingkordor jong ka Iukarist Bakhuid. Halor ka Jingkordor jong ka poika poimen kabautrai upenkre na gabenda jongi kaneke jinkawai poika poimen kalonga jinkawai badutrai bad uble upenkre yelade nagabenda jongi kumunong late kurim ngi baro ngi wan kum ka kurim jongu Jesu ban pidiang iau malla ke Iukarist Bakhuid habangi pusan halor ka jingim jongu pius bashipo Bakhuid ngilaban yo I ulong uwena ki pop ubala I shirhem ya uble badu bala im ya ka jingduk la kaya u haki inga sem baduk badu la he ulasan haka jinglom baduk but what hadin ba ulong uppa ba koidru ula id ban im haka jinglom baduk badu de ma ubala kindiu ya ki briu ban id ya ka Iukarist Bakhuid bad ulong ru pop jonga Iukarist Bakhuid bad kaya ka ba ula le kerpang kalong ula penhiar ya kerta jongi ba koloy ban pidiang iya ujisu ha ka communion ude ma ula sha ya ki kinna nadu hinyus nem gerta ba la ban pidiang iya ka communion Bakhuid ka first communion ude mabu shwa yawu uni upop ki kinna kim shimla la ban pidiang ki de ban slam ban pidiang ya Jesu ha ka communion Bakhuid henre ulawan ra kain temai kinna ki bala kinjo hinyus namrta badon ga jing sautu kila ban pidiang ya Jesu ha ka Iukarist Bakhuid bad ula ki kairo ya ka balang ngide ban pidiang kambun sin ya Jesu om tang sngi utrai ngide ban pinkra yalade ngide ban wad ya kalat kalendi ban pidiang ya Jesu ha ka Iukarist Bakhuid man kasngi but minda kasngi don sakawai pat ka jingjiaru ha ka balang kalong ka Jingpaw jonga Maria teisoti
ha Ireland ha knock kabangi on Our Lady of Knock. Ha kata ka Jingpaw jonga Maria Teisoti ka kadon ka Jingpaw jongu Yanis Bakhuid, Joseph Bakhuid, badu Jisu ha ka halor ka duwan. U Jisu halor ka duwan habanga on ka dur jongu kun lamborot rengkat bad ka dempana halor ka duwan. Bad hangda u Yanis Bakhuid ulayang ha ka ba peit ya ka Maria Teisoti da ka ba ra ya ka kot ya ka kitab da ka ba ialap u Joseph Bakhuid udang peit ya ka Maria Teisoti bad baro kidon ha kamat ka duwan bad ha ka halor ka duwan don ka dur jongu kon lamborot rengkat bad ka dempana bad kane ka Jingpaw jonga Maria Teisoti ka kadau shai kadar ba Ni baro ngi deben pai shaka Iukarist Bakhuid shaka jinkinia kane ka jia how arpo wait tarik August kat praspa kindai po hinyo panadu kata ka por bun ki bruyu kila stang ban sautu ya ka Jingkordor jonga Iukarist Bakhuid daga jingshisha ya kane ka Jingpaw jonga Maria Teisoti watkala jia arpo wait tarik August ni dake continue tarik August hen namarba kadega sngi brom jongu Popius Shipo Bakhuid hen rekai ka pangidi ben puson ko himmen ko para kane ka Jingpaw jonga Maria Teisoti rengat badu Yanis Bakhuid bad Joseph Bakhuid bad kadur jong Jisu ha ka Kakadur jong ukun lamborot bat kedim pana kap kran shai kadar ka hikai shai kadar yangi ngidon kamban kain kordor ya ka Iukarist Bakhuid ka jinkinia Bakhuid bat ka bor baro ka wanna ka Iukarist Bakhuid ka Maria Teisoti badu Yanis Bakhuid namaru Yanis Bakhuid bale Yanis Bakhuid ulong uwe na padeng jongi nong to gospel u kran shai kadar halor ka Iukarist Bakhuid u kran ruhangi ba u Jisu ulong upu ba em u Jisu hikai ladangim bam ya ka do jongo badi ya ka snam jongo ngim don jingim bam chikut kane bara ka kandub hakane ka Jingpaw jonga Maria Teisoti bad Joseph Bakhuid Yanis Bakhuid bad Jisu ha ka Ireland ha ka jaka knock Our Lady of Knock kane bara ka hikai yangi hadu katno ngi deben kain kordor ya ka Iukarist Bakhuid tongin id ya Jisu ngin trang ya Jisu ngimde ballong ki ba shakan tait na markano kano ka daw jonga jing tolod jongi na kaban pidiang ya Jisu tongin duwai hagane ka Iukarist Bakhuid bangin don ga jingit ka ba palat ya ka Iukarist Bakhuid haga jingim jongi Jisu bayin karko kardo yangi pensle yangi penkantang yangi ngiro ngilongi shakri jame bala shakot naga binda kane ka Iukarist Bakhuid yarap yangi banang ngam jilliu haga jingit yame haga Iukarist Bakhuid en yaro ya utrai Jesu Christ Amen.